Ayos ngau ya kasur jong pi ba pi khot yang na ngai pi raya kakti ban wan sha jan bat nga ngau ba ka dei tang ha jing pos neu hin rei kasur jong pi ka ben rem ya ka do no jong ha ka men sim jong dang ya pi ngai chi sha pi long ka jing i ba shi sha ka jing hun ha ka men sim jong na kular ba ngan i tang ya pi ado bakut ngan long i no ya pi ka jing long jong pi ka pen long ya nga ba ngan ngau i larawan ha baro ki jing e de ma pi ba wan ban ya le kini baro ki pen long ya nga ba ngan nang ya iskam kin sa kin mau chi ju nom ya ka jing e jong ni ha ka men sim jong dang ya pi ngai chi sha pi long ka jing i ba shi sha ka jing hun ha ka men sim jong na kular ba ngan i tang ya pi ado bakut ngan nom i no ya pi larawan hulu o ba penjaya kasmi ngadang don hang ne ban i ya pi man kaswi man kamit ngadon bat pi hang ne hasinda baro chi chunom bat pi ha kamen sim jong tang ya pi ngai chi sha pi long ka jing i ba shi sha ka jing hun ha ka men sim jong nga kular ba ngan i tang ya pi ado bakut ngan om i pi long ka jing